Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ka Khadc uba Winston Tony Lingdo. Ulong baka Sorkar kam Donkam ban Siew Tulop ikinong trei ka Khadc. Hendai ka Donkam kadai ban Pyllait ya ka Bhah jong ka Khadc badai ban Aisha ka Council nama nadu mensyamsnam hadu menta ka Sorkar kampat Pyllait. Kani kajing ong uba Winston kadai ban benrap ya kajing jubab u Executive Member badai pet ya katanat pelapisa uba Seibor lang warba. Ubala jubab ya kajing kali balabu ada kong Rona Khadc ke MDC ke NPP na nongpo constituency ke bala kali halor kajing terwa ke Sorkar ban Siew Tulop ikinong tre. Uba Winston ulayathu baka Sorkar jila lingba ke committee ke bala thung kala khot jingalang office deputy commissioner ke ba kiloong bakin khot hadu laisien hendai ki khot tang arsien bat hadu menta ki khlam khot shu e kajing lang ke ba laisien Tang namar baki kentat ban pedang haba Siew ya Tulop syakinong trei ka Khadc. Kulisibuan syukunar badan buram na kabanta ini ke session ke pengidan pada ke cukup for ai kublai ri kong Rona i MDC na po nong po iba lawan ra ya kini ke cingkeli na kabanta ke cingitip lang hakajieng brokawai kabaka cingkeli ke cung i bo Ahmad juga ni ke jieng berkata kalong will the executive member in charge be pleased to state what decision has the executive committee taken on the proposal of the state government for financial support of the salaries of officers and staff and other. Kadang sebentar kebuat kebayat B whether the executive committee has declined to accept and if so the reason thereof. Buat kejubab nak kalian kecunga kalong ba ke executive committee has declined the proposal, sir. Syukwa banyo jingtip sakendian ke supplementary Mr. Chairman sir. Hang ne ki ong ba kila decline ya kene ka proposal klaim ai pat ya kidau balai bala decline. Dengan syukwa banyo jingtip ki ai pat kita ki benta ki ba kongsan la ne kita ki key points ki ba ka executive committee kala rai ban kentaj ya ketika proposal. Sa Christian kulisibuan na kabanta kani ka supplement ka ba ikong Rona lawan ra but ngasngo ban ong ba habang ipai siya kani ka benta ka ba supplement ya kani ka cingkeli ka jong i nakaliang ka jong i kum ka isiru haba niyo ya kani ka city nakaliang jong ka state government lang ba ka DCE department ha ka Patrick September arajar apusan kala thok syai hang ne kat kum kani ke city ba ngan pulik ndiat wala simpor af sai kamlei. The governor of Meghalaya is pleased to constitute a subcommittee to consult with the Khasi Health Autonomous District Council KHADC on the issue of payment of salaries of the staff of the council in view of the acute financial constraint faced by the council from time to time, resulting in difficulties in timely disbursement of the salaries of the staff and to ensure better financial management. Nganam bu ikitu berkhot ki membar ki ka shubam ya por na ka banta ka jing ayulang. But ngathai kala shail pa nakani ka ka bakila tho hang niru ka don kani kentien ka ba lawan ra hang ne in view of the acute financial constraint faced by the council. De rengkat berkini ki term condition ke badan hangni hapo khamtam berkini ka term of reference number 3 ka ba labu hangni to discuss with the KHDC on the appointment of IAS/MCS officers from the state government as principal secretaries of the council to monitor the payment of salaries of the councils and the implementation of reform. Ngasngum kani kamdai ka subject ka bangin shula banong kumbaya puli poetry khna ke beret Johnny yes papa ka ban shua biang baitang kumta nrei ngasung kani ka mata ka bangin hab ban discuss at length namar ka involve ya ka financial matter ka bebun ki benta tina kata kadau nadu basdang jong ka ne ka shithi ka balapha singi ki siru kam ayangi haka jingshai ka batikna wat haka pa ngila nakaliang ka jonga badi CM badan buram
ngila attend ya ke meeting ke bangilai hapo DC office lengkap begini membar ke badan nang tai but kai ke ba ngisngo kolong ba kum ka EC ke chungi ke badan menta bat kum ka HDC hi berkawai kam ka financial constraint ho ka don nakalang ka chung ka council henry kumbalong hiadu menta kata ka acute financial constraint kam pada rise tina kata kada ngasngau ka don kam bangin yati yakini inter but kino ki stakeholders khnang ba ka kesencam ka bangin le kan long bet na ka benta ka banyarap ya ka council ba ki staff chung council ane bari ki benta paro ki Bhah pa po ka pet chung council tengah sengok kadon kam ya kapuar kapa ngan hapen pet benia na ka benta kam tam ki kam ki beri ber kam chung ka finance ngasko banai ka jingkuble ya ka isi baka decline ya kane beri ngimla ban supediang bet ban kongu kat ka baong ka Sorkar na syukur pat ada kada isi kada nem ka jingmut ban thau dono ka komiti ne lesi ka benta ka bangin yo ban yathir ban ya perkhat jeliu bari kat kum ka an ngila ban pediang ya ka fund ka ba ka Sorkar ka ai ndri kan di ban long akalenti jo ka grant ba kin penyat kelan pat ken ti ngasko ban kerpat ban yo ka jubab na phi ba don nem ka jingmut lapo ka isi bahkan thau kum kata ka komiti Kulisibuan ya imambar badan brom iba la supplement no yata ka cingkeli bana kaliang cungi ke isi ngidan ya ke cingmut ke cingperkhan ha ka ba ngin le benia ya ke beri ber ke financial mata ka cungi hangane but dibala support ri kata ka cing decline ka cungi ya ka offer cung ka state government na ka benta cungi ban ngasong bonong ya kani ka benta ka ba pibo ya ka cingkeli na kaliang ka cungi ka isi ru ngidon ya kata ka jingmut ka jingberkhat bangin examine ben pabin ya kani ka benta badai na kata ka daw ba ngiyo iru wat ya ka fund rule ka badan nang ni po ka HDC cungir ka dai ka balaslam ka modrengkat bat kita ngine don ya committee ban ya kata lang ya berkhot ki benta ke bidai berkani ka financial aspect nang ba kan long canai bat ka bakhadu ka long lada ka long kalenti ka ban priang bat ka ban sya na ka benta cungi ngisnu dai hi bakum ka autonomous district council kadihi ban ya cekmat hakata ka rukom perkhat bala long ka bala bangin la ban penmi buon kilat kelenti na ka benta ka fon ka jungka kulish bun ya ka jubab jongpi ngashkwa ban kli phi hato pinsa kuntup lang yangi la liang persana kan ni betang la liang sensar nang ba ngiru ngin yo ai jingmut ne ngim yo ai jingmut kani ka benta ka ba phi ong atrai ka dei ka prerogative jong ka isi te bat ladangi snow boy ni don kamlang phi definitely phi ngin second top lang hakani ka benta nang ba ngin sutunat lang hakata ka komiti ka bangidan songkdor brom kulish bun phi ai kan kalat tengah syukurpat da pilong ailang tu kopi boyo la ka state government mo sapen ailang ngidan tang ini kisithi kam dadon kano ka cing what ya kani ka report ka bala thok kat kum kani ka term of reference ka baong the committee shall submit its report within 45 days to the commissioner and secretary district council affairs department ni klem yo copy wat ya kaniru haduk menta te nga ka bangala ban IP ka badon hakti cenga ngan ibet ket ka badon haduk wai henry ya ka ba omdon hakti cengi kata ngan mla banong kum na kamdon bani em kan sai bet ka wat selain sai fi syukur ngasyu kwa ban rap lihat eka jing pensyai jom ia in charge no finance kumbila ong mentan ba mengaru ngadon lang hakata ka meeting ka bala khot ta ka DC office dai kumban syai lang ha ying libro ka wai jing shisha ki bu lightly ka meeting ka bangin ya kendo bangin ya kren halor ka dia ka salary ka ba ki terwa na kalian jong ka government andai ka basmusi ka long bang ya syong tang artli ki meeting Pak hadin kata ki kam ai syu kanu ke jing pentip nani ka jing pentip syangi ba kinle akum no ya kani ka jing decline ke jongi namar ba kum bakila ong
ngin bu lightly ka meeting andai ka pasongsi ka long ba ka meeting ka balai li kham khot issue yangi ka district council but kham issue kanu ka official communication nara kin khot ne kim khot hadu mantarung hipat yo kata communication tiga jing pensyai ka banga syukwa ban pensyai ban rap ya ka ai ka bai yam in charge da ong ka long ba ka jing decline ka jongi ya kani ka jing terwa jong ki officer ka long bai tang ka wei ka nong rem barabang ya kren halor kani bat ka committee ka bala pha da Sorkar yong bai lada ka Sorkar hi ka skit clear kumbala ong iwi member ibu jing keliru yong ba kadai ban ai kat kum ka grant renga ong syai ka Sorkar ba lada ka Sorkar hi ka don kata ka jing kit clear ba kan yarap syai ka district council balai kam Pyllait ya ka share ka district council ha ka por ka bobiang hadu mentana du mensim snem ni pat yo ya ka share ka bakar Sorkar ka di ban ai ka district council nga banjur halor kata tang pre nadu mensim snem bang ye keren hadu menta ya kata ka share ka Sorkar ka khampat Pyllait yangi ka district council dong Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki galalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya Kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.